Shisien ha kawei ka shnong la don ar ngut shi kurim. Bad kata ka longïing ruh ka dei kaba duk bha. Bad ki don ka jaka lyngkha kaba rit. Bad ki leit rep ruh man la ka sngi ha kata ka lyngkha. Te ha kawei ka sngi u kurim jong ka u la kympang bad ka la leit rep marwei sha lyngkha. Te katba ka dang pynkhuid ïa ka ñiut ka ñiar da ka jingkyllit kaba ym lah shuh ban ong bad ka jingkmen, haba ka shem ïa ka pisa ksiar bad da ka jingkynñiuh ka la shim ïa ki da ka kti. Bad ynda ka la pynkhuid kham jngai nangta ka la shem pat de ïa ka pisa rupa. Bad kumne kumne ka la leit phai sha ïing. Bad da ka jingpyrkhat ba kam shym nud ban ïathuh ha u tnga jong ka ba ïoh lehse un sa shni ïa ka. Te kumta um shym la tip ei ei. Bad ynda man ka sngi ka leit rep leit pynkhuid ïa kita ki ñiut ki ñiar. Ha kawei ka sngi ka la shem pat de ïa u mawlynnai rong saw bad rong blue. Bad ka la ïohi ruh artat ïa ka jingthaba bad ka sur kaba ong, wat ïathuh hano hano ïa kane kaba pha la ïohi shem. Wat ha u kurim jong pha ruh wat ïathuh. Te kumta ka ïohsngew tang ba miet ba sep ka sngi. Te ka la leit phai sha ïing. Bad ym don ba tip ïa kane kaba ka la leh. Bad ïa kane ka ksiar ruh ka la leit thep ha khyndew bad ka song ha ka jaiñ. Bad ym don ba ïohi ruh wat uwei wat lok jong ka ruh. Ha kaba hynñiew ka sngi ka la leit rep biang sha lyngkha. Bad ka la trei baroh shi sngi hynrei kam shym la shem ei shuh. Ynda la jan miet ka la sngew thngan bad ka la pynmeh ding ban shet ja. Te katba ka dang shet ïa kata ka ja, ka la ïohi ïa ka jingtyngshaiñ kaba thaba bad ka sur kaba ong, to tih ïa katu ka khyndew kaba don shapoh jong katu ka ding bad phan sa ïohi ïa ki khiew ksiar bad ki pisa ksiar kiba don hapoh u khiew. Bad ka la leh kumba la bthah ïa ka bad ka la shem shisha ïa kita ki pisa ksiar bad khiew ksiar. Bad ka la shim shi lyngkhot ar lyngkhot. Bad ïa kita kiba tam bad ka la leit buh biang ha kata ka jaka buh ba la tap da ka jaiñ bad ba la thep hapoh khyndew. Ynda ka la leit phai sha ïing da ka jingkmen ka la shong shong shit, ka la ïathuh ha u lok jong ka ïa kiei kiei baroh kiba ka la shem, ïa ki ksiar, ki mawlynnai, ki rupa. Bad mynta u lok jong ka u la kmen bad u la leit ïathuh sha ki shnong ki thaw baroh. Te kumta kita ki shnong ki thaw ruh ki la leit sha kita ki lyngkha jong ki. Bad haba ki la poi ha lyngkha jong ki kim shem ei ei kita ki ksiar, kita ki dak ki shin kiba don kita ki mawlynnai ruh. Ki la ïarkhie beiñ pynban ïa kita ki ar ngut shi tnga. Ki la ong, ki shaw shit beit kine ba ka dei ka por shit por lyiur imat. Hynrei kata ka lok jong u ka la ong ïa ki, ale ngan pyni ïa phi ïa kata ka jaka ba nga buhrieh ïa ka ksiar, rupa bad ka mawlynnai. Kaba khyndiat ka long ba ynda la poi ha kata ka jaka kim shym la ïohi ei ei shuh, tang kawei ka ksiar, tang kawei ka rupa ruh. Te naduh kata ka sngi kine ki ar ngut shi kurim ki la kylla duk biang kumba mynshuwa. Kane ka jingïathuhkhana ka long ka jingsneng ïa ngi iwei pa iwei ba ngim dei ban sngewmeng ne sngewheh ne sngewhanga ïa kaei kaei kaba ngi don. Namar kane ka jingïathuhkhana ka long kum ka pharshi ba U Blei u la ai, hynrei u lah ban shim noh tang shi khyllipmat ruh ïa kaei kaba ngi don. Te ngeit phi la sngewthuh hi, khublei shibun.